Kublai shibun perlokane kalong kajing Arab na kamta kito kiba klempat lej ban mare ya kane ka kampulit. Te menta tongin ya pet ki kiba pide ban le bat ki kiba pim de ban le. Kapaning kong tongin ya pet shwa ya ka admit kat ka kiba pide ban le bat ka kiba pim de ban le ha ka admit kat. Te lada pi pej ha ka admit ka jong pi ki don arteli ki jaka ki ba pi haban sign. Kata la to ang to signature of candidate. Te ya kane ka baning kong pim de ban sign kat ba ki klem pat thau ya karnieng jong pi. Anda ki la dep thau ya karnieng jong pi lada karnieng jong pi ka biang. Te ki sapa sanya pi hakane ka jaka hanre kat ba ki klem pat thau ya karnieng jong pi da le ru wat sanya hakane ka jaka. Hakane ka ba arpat kin pa sanya pi hakapor bagi cek ya ka admit card jong pi te endala de kata kapor pila ban sanya hakane ka jaka ka ba pide ban sanya. Ki documents lane ki kot ki ba pide ban ra ki de ki ne ka baning kong ka de ka birth certificate ka ba ar ka de ka ST certificate lane ka schedule tribe certificate lane ka schedule caste certificate ka balai ka de ka mark sheet bat ka basau ka de ka certificate hang ne kamut ka balai bat ka basau kamut kumne ba lada phira ya ka mark sheet jong ka class 10 kamut phin hapra ya ka certificate jong ka class 10 balada phira ya ka mark sheet jong ka class 9 phin hapra ya ka certificate jong ka class 9 balada phira ya ka mark sheet jong ka degree smut kum ka BA phin hapan ra ya ka certificate jong ka BA kum ta ter te kani ka basau certificate kamut ya kata yakin ki dokumen pila ban ra beda ka original om don kam ban xerox om don kam ban le re ra beda ki original bat sapen I daki original hakapor baki cek yaki kot kisla lane yaki dokumen jong pi te hakapor ba pilai ban mare pide ban ra ru ka jingbam na kumta ya lade namar don gitu ki bakar reporting time jong ki kade na du shipau baje re ki yo ban mare hadu shibaje steng lane hadu ar baje lane hadu lai baje kumta te pide ban pen kre lupa ka bam ya lade